Yero itrai. Hallelujah. Kaburam ke jingo. Kabanga ai shoblai. Ulong uba bah. Uba koi uba hak. Uba i jefi. Uba i yanga. Ka jing it ke joblai. Kaba pilong kumni. Kabanga long kumni. Una ublai uba ngashakri. Una ublai uba pishakri. Ulong uba kraw. Ulong uba danbor. Uba kli tam. Uba halor tam. Udai. Usim halor kisim. Udai utrai halor ki trai. Udai ubakrau halor ki bakrau. Udai ublai halor ki blai baro. Une utrai jungi bolong u Jesus Christ. Ye kalong kepada ye pi ban mane yo Jisu. Ban syakri yo Jisu. Ye kepada ye nga ban mane yo Jisu. Ban syakri yo Jisu. Nga ong ipi. Hatu pim kemen. Hatu pim singok kemen. Habayok ban syakri yuk try. Habayok ban mane yuk belai. Nga yaladi. Nga kemen. Nga singok kemen. Ka pendap inga de ka jing kemen. Nga syamruk ka jing hun. Haka bangayok ban syakri yuk try. Haka bangayok ban mane yuk try. Ublay long babha. Ki jing kular ki jing u. Kilong ki bas kam. Kim juk kelah. Uong ba. Un om e konsuat ya fi. Dalele. Pin om long kita ki barangli. Pilong. Haga jing don rengkat jauh belai. Ngilong. Haga jing pensyait bor jauh belai. Ngilong kumne pilong kumne. Deka jing rap ka jauh Jisu. Deka jing da ka jauh Jisu. Kedeka jing care jauh Jisu. Kedeka jing kedup ka jauh Jisu. Yang ai pi. Kabang ngelong kumne. Hagan ke por ke bekenta. Ngin poi chuka benta. Ban syashkor. Ban snap. Ika kubor. Ke balingkot ke jong try. Ika bangadon. Ban sama pedeng jong pi. Syuangin poi ke kubor jong try. Nga pedeng sengob hai pi kelong kepa kelong kemi ki konsam la kan tebat syanrang. Yo wai poi baro. Deka jing it ke jong Jisu. Deka jing it ke jong belai jongi. Nga pedeng it. Nga pedeng sengob hai pi. Haga kerteng ke batiang. Bat ke beim ke badan bor ke jong try jing belong Jesus Christ. Nga ai ke belai it ifi. Yo wai poi baro. Haga di ke por. Ke bekenta. Ke kubor. Ke bangawan ruak. Ke bangan sam. Ha pedeng jong pi ke ni ke por. Ke bekenta. Ia ke banga. Ai kerteng. Bat ia ke banga. Penyeng nong rim. Haga ni ke por. Ke bekenta kalong. Syapang. Nga ong ipi. Ka jing em ka jong pi kalong ke bakordor. Ka jing em jong pi kalong ke baramdor. Ublay nyokor. Ublay kengkor. Ublay buram. Ini ka jing em ka jong pi. Pi mentah. Hang no pi pensyong nong rim. Ini ka jing em ka jong pi. Ujisu. Udah kewak yang ngaya pi. Ka do'nut ka joblay. Ka do'nut ka jong try. Kada kawak yang ngaya pi. Bangin pensyong nong rim kena ka GM ka jonge. Hau Jisu. Ubana Nazarat. Te pila abantai kena ka GM ka jong pi. Te kena ka GM ka jong pi kan long ba. Bat kan man ba. Kan roy ba. Lada pinang ban pensyong nong rim pika. Hau Jesus Christ. Pitiap. Unong yarap ya fi. Uday Jisu. Lada pilong. Ki breu. Ki badan hapedeng. Ki jingpang ki jingstom. Mano balak ban yarap ya fi. Ujisu balak ban yarap ya fi. Lada pidon. Hake jing bat ke jingale. Mano ban yarap. Balak ban yarap ya fi. Ujisu ulak ban yarap ya fi. Lada pidon ke jing singausi. Mano balak ban yarap ya fi. Ujisu ulak ban yarap ifi. Lada pidon ke jinjar. Mana balak ban yarap ifi. Udah Jisu. Ubalak ban yarap ifi. Hapadeng ke jingem ke pi bis ngau kut lat. Sheno pin pai. Lai tang show blai. Hapadeng baga jingem ke pi ngau lo kut lat. Ke jingem ke bakut lat. Ke bakut kalau. Ke pi pai show blai. Pi ngau tu kalau kalat ipi.
hau blai de te kadau kolong hani kapor nga ong ipi pensyang nong rim mega jingem ka jopi hau Jesus Christ mau siang uba scam mau siang uba scam to ini puli ni ka tien jo blai naga gospel jong u Matius henyau lunang kada khat ka ba arpeo hendreo kikintin ba angkum ne naga gospel jong Matius henyau lunang da khat ka ba arpeo sa ka tien jo blai kikintin jo blai ka ba ublai ukuran yang ukuran ya fi lang baga ni ka tien jo haga ni ka por ngap ngan pule te mano baro uba sngiao yakni kitien jonga bad uba le yaki ngan tharai u kum ubreu uba stat uba late yaka ying jongu halor mau siang pi hakne ka por ke bekenta pi don ki skor ban sha skor ban yo sngiao ban ngap yaka kitien jo blai pi menta pi empat de ki bakalut pi dang yo sngiao hang ne ngaktin jo blai ti mano baro ubayo sngiao ke ktin joka ti mano baro uba sha skor ke ktin joka kiba snap ke ktin joka kiba pdiang ke ktin joka kiba i ke ktin joka kiba singaw bang ka ktin jonga kiba nyaw kor kiba kain kor kiba burom ka ktin jonga yiga ba ka ktin jonga kayo long kata ka titsnam ka jongki ba ka ktin jonga kan long ka jingem yake mano ba yo singaw bad uba ko ngo yaka bad uba lero uta uday was start uta uday ba start ong ublay uta uday ba singaw thu uta uday ba champagne uta uday shisha laban ong minister jong ublay officer jong ublay kiba start kiba champagne habaki yo singaw habaki pediang kita kongo ika kecil job lai bat kita le ublay uang ngan tarai kum ubreu bestat utai kata ka ying ka jingu halor mau siang ngaong ipi kada ka jingem ka jopi kada ka jingem ka jomi kada ka jingem ka bangi ring mensim ka bangi tan mensim bangin pensyang nong rim ya ka hau ne mau siang ubaskam baulang Jesus Christ pipdiang kikin bakran Jisu pisnyo kordor kintin ke bakran Jisu pi kikintin ke bakran Jisu kikintin ke Jisu Quran kadalong sisya kata ka titsnam ka jawpi bad kalong ro kata ka jingam ya fi maru Jisu Quran om do kupu brun em dega ketin ba mi na oblay kay kani ka ketin jo oblay kan lang ka jingam ya fi how pi sngiao how pi shashko ki jinghi kai ke jong Jisu pi kong ika jinghi kai jong Jisu pi le haga jinghi kai jong Jisu pi em kamut baga jingem jong pi ka don nong rem how Jesus Christ nga ong ipi menta pi ong pi ngai yu Jisu lada pi pediang yu Jisu ka donot jong pi pilong ki balam ler yu Jisu habangi ong ngai yu Jisu ngi ben pediang yu Jisu haga donot jong ngi ben ai jaka yu Jisu bau Jisu dan ka donot jong fi haba pi mentang pi ngai ka ktien job lai pi pediang ka ktien job lai lada pim le pi syukur ke ktien job lai pi lam le ke ktien job trai ka jingai
lada kamdan ke jinglan kalong ke bayap ke met jongpi lada klamdan kene ke mensim ke bangi ring leer ke bangi tan leer kalong ke bayap ke jingai ke pingai yu jisu lada pimpediang yu jisu haga donut jongpi lada mdan jaka yu jisu ka don jongpi ka fi onget yu jisu kalong ke bayap pingai ke khtien joblai pi pediang ke khtien jong trai pi sumar ke khtien joblai pi puli ke khtien joblai pi singau tu ke khtien jong trai lada fimle kata ga jingai jong pi karangkat dorbat ki pamngai kalong ke bayap di mano-mano barok ubiyo singau ke khtien utrai kiba syak skor ke khtien jong trai kiba snap ke khtien jong trai kiba singau tu ke khtien jong trai kiba tip ke khtien jong trai ki bom le ki bom ko ngo ki bom yai kat ko ma khtien job lai ki long ki ba bi ya khamat jong trai ki te ki ka ying ka jong ki halor siap tang shuan ke eryong tang shuan ke sao tang shuan ke jing ak kala khalam lut baro di te ka ka ke por ka kan don ban ong ye pi ban shong nong rem ye ka jingam ka jong pi how Jesus Christ yang skam how Jesus Christ lada pi pen shong nong rem ka jingam jong pi how Jesus Christ lada wan ge jingero om don bala man pengke ye fi lada wan care yang ro kan om la man pengke ye fi namar chisin na pila pen shong nong rem how Jesus Christ ka jingam jong pi kalong ka baskam kalong ka baskam chisin ma pila yo yu jisu chisin ma pila sham yu jisu chisin ma pila komo yu jisu pi dip ro ikalenti ban shakri yu jisu pi dip ikalenti ban shakri yu trai pi dip ikalenti ban shakri yu blai pi ban dip ikalenti ban shakri yu trai pi ban ye de ban dip ikata kalenti bakanu ka de kalenti ban shakri yu blai bun ki breu ki shulong tang kita ki Kristen kim tip kanu kalenti ban syakri utrai ban pensingau bahai utrai Jisu kran na gospel jing Yohanes kat sau dekat ke ben reuang ngalong kalenti bat ka jing shisha bot yo Jisu bot e kalenti jing syakri yo Jisu hakata ka jing syakri ka ba shisha syakri yo utrai hakata ka jing syakri ka ba shisha hapi syakri yo belai om de pin pendap tang ka niam tang ka rukam deban syakri utrai hakata ka jing syakri ke ba shisha para bangai be na ong ifi ka ying ka sam jompi ka jing em ka jompi to pen syang nong rem ya ka to pen syang nong rem how try how Jesus Christ na ba pitiam ka jing rapi ubala bani rapi fi lapang hasidom hadup hajenjar hake jing hake eryong haka sa mano balak bani rapi fi haka jing seong kutlan tang ublay tang ujisu de un om e kun swet un om e rangli pi pim de ki rangli pi de ki kun sem pi de ki kun jong blai naduk mentang pen syang nong rem pen yeng nong rem kada ka GM ka jompi tay ya ka how Jesus Christ on de pila pen syang ka GM jompi how Jesus Christ pi pen yeng ka nong rem ka GM jompi how Jesus Christ pi man bha pi roy bha pi saiso Jisu Quran na gospel jang u Yohanes khasan ka dekat besan ngalong uding sawai mapi kitunat utabaya ne hangabat mangahau nabak lembanga pimla ban le ai roem ondapi syam katakan nongrim baga GM jompi dalam kebas kam how Jesus Christ pinyok ma di kajing suk ke jong Jisu pinyok ma di kajing kemen ke jong Jisu pinyok shibun ke jingkerku
Shibun ke jingkar ko pinyok pediang na belai. Pi ai ka hak ke jong trai. Pi syam ke hima jong belai. Pi tip dem. Utrai ong ye kaleng tamun ai pi. Un ai ke jingkar ko hado datam. Ye kaleng tam. Pi ne wat shwai ke hima belai. Bat ika hak ke jong. Ke baro on sai leng tam pi. Kena ke kubor ngawan roa di kapor ke bekenta. Ika bengadon ban sam. Hapedek jompi. Ban syang nong rem. Ika jing ke jompi. How try Jesus Christ. Ujisu ulong nong yarap ye fi. Ujisu ubala ban yarap ye fi. Ujisu ubala ban kershan ye fi. Ujisu un ban syai bor ye fi. Ujisu pidip ne. Ki khamat ke jong uang. Kita shine syafi. Ki khamat ke jong Jisu. Kim juk kliap. Kita shine syafi. Ka keti ke jong trai. Ukuner. Ka keti babhas bun ke jong belai. Ulong bakaloi. Namar ka dak not ka jing singosan ai ka jong. Bat kata ka jing isnai ka jong. Kata ka jing et ka jong oyefi. Kata ka jing singosan ai ka jong oyefi. Ka jing isnai ka jong oyefi. Daga keti ka jong. Udah kuat ban yarap ye fi. Kuat ban yarap ye fi. Hagni ka por ke bekenta. Nga ong ye fi. I yo Jisu. Syakri yo Jisu. To kok ngok yo Jisu. To le ye kata ke bau Jisu udah mon ye fi. Le ye ka mon ke jong. Pensingau bahayu Jisu. Imbat u Jisu. Yait bat u Jisu. Hatu pim singau kordor. Piyok kat u Jisu. Uba kordor. Uba kordor. Ken mau para bagai bayi. Wat pensyong nong rim. Ketika JM ke jong pihak kespak. Lane. Haka jing start jong pi, lani haka bor jong pi, lani haka jing la jong pi. Wat syangi aka spa. Wat syangi aka jing start jong la jong. Wat syangi aka bor jong la jong. Wat syangi aka jing la jong la jong. Pen syang nong rim ka hau Jisu. Ka jing syangi jong pi ai kan long. Hau Jesus Christ. Suk utau ba syangi hau belai. Naba ka jing syangi jong. Long try. On na pila yo ka jing syangi out try. Pin cham ka jing so. Pin yo wan ka jing so. Ya roi try. Hagre ka por ka baketa. Aku wa bantuai na mata jong pi ki basngam. Bat ba shash god. Ye ka jing ya slok ka balik god apdeng jong pi. Hagre ka jaga ka fidon. Dia kena kejing duai. Tung ini duai. Try Jisu. Ngawan ek khmat jome. Nga duai abale be kilong kapa kilong kami ki konsom la. Kibas ngap kibas syak skor kini ka khobor ke jome. Ai bor ki Christian bor ki ko try rap iki ablai jome. Kinang ban pensyong nong rim ko try kini ka JM jo ki hame ko Jisu be. Ablai jonga ko Jisu be. Kin pensyong nong rim ablai be jonga. Hame long umau siang ubas kam. Kajing rap ni tiap kalong kawan name ko troy. Kajing kular jome kalong kibas kam kibam juk kala. Om dan ubala unpan kala kajing kular jome kal shisha kalong kibas kam ko troy. Isna yo way puy barok jong ni kapor ka bekenta. Kaburam nga ay shame kajing nga ay shame. Kerteng Jisu ngipan. Amen. Ublay jong kajing kamen. Ublay jong kajing so.